Ki paramungit biit barok jong Ka Balang aduk ki pastor ki teman besan ki dekat komiti Balang ki longkpa ki longkemi ki parlok samla ki kon kena bat ki hep ki berin ki paramungit biit na ki wei pat ki Balang lambat ki parlok ki parojor ki bala ban yadon rengkat bat ngi hagani ki jingseng online service jong Ka Balang Presbyterian Nongthymmai Jingai Khublei bat pdiang sngewbha ya pi wei ha ka kerteng ka bodan bor bat ka kodor tam ka jong utrai bat Nongpynim biit ya jungi u Jesus Christ Jingai Khublei ba sa sisin pat ula pleh hangi ka ni kalat lengba ki kor ki bor jong ka media bat technology ba wat apdeng ka ni ka jinglong jingman kamtam namar ka ni ka khalam Yo pat ban syakri lang yu Blei ban mani ban penundan borom ya ka kerteng ka bakut ka jong u lengba ka ni ka online service ka bang yo lengba ka YouTube channel bat ka cable network na ka wei ka por sya ka wei pat bat na ka wei ka tayo sya ka wei pat kum Ka Balang ngi sngosi ban pentep syapi bangilade ban do no yo syakri jong Blei I pastor ba I jungi I Reverend Dr. I Kharkongor ya I bau Blei ula ibit ban khot no shaladi syaka jing ja thai ke bawam jukut haka arpuwe terik mentau benai naitung o ngilio ban late on tap don burom ya I hakani ka sengi palai ka bladap kata ka arpulai terik para mengit kat nu kalong ka jingdu ka bakrau habangi ladei bandu no yo syakri uba koror jong Blei uba ka jingno senyang ka jong I kalong ka bakodor handuk ka tata la kalong syaka Balang ka jong u hang ni hari kasih jaintia ha ka jing syakri ka bakodor ka ba ila syakri yalau jong kenran lengba bon teliki senem ho ka jingno senyang ka jong iru ha ka thok katar ka belong ka jing khyrkhu ka bakrau ya ka im lang salang ya ka ri ba ka jaj pon riu hi barok ko we tungin kan mau lam ha ki jing Duwai ka jungi bau Blei un isnei ban don rengkat ban pentengen ya ka yeng ka sem ka jong I ho ya ki khon ki kti ki jong I ki ksiu ki bahing basam baro ki badon ka jing yadei bahabakum ka ni ka por yo ban mat ya ka jing kersan bor ka jong Blei ya ka jing pentengen ka jong u lengbau mun sim mu jong de ka ni ka por ngin ya sakmat ha ka ni ka jing syakri ka jong I bat aswa ngin ya saprang dongin pendam ha ka jing Duwai Blei belum kupa jungi bah beneng Iwan hakani ka por bat ka klip mat ban aingu ya me ba sa sisian pat melaple hangi ya kani ka lat ken kenat bobha bingila da sisa ken kenat bobha ban wan ban pau khamat ka khet ki jing isne ka jonge lengba kani ka online service ken kenat bobha bingila ken jisub e ban pen benai ka kubor ka ktien ka jome o lengba kani ka jing syakri ka bingyo hakani ka no phais ngi Duwai ka ba memin isne men Kyrkhu ya ka wei pa ka wei ka benta ya ka bing sayo akani ka por Kyrkhu ki nong isim benta baro bat kamtam habing yo sngo ya ka kubor ka ktien ka jome ka long sya ka jing Kyrkhu na kamta ka jing im ka jungi iwe piwe to sngo to sya skor jing khat karpat ki borit utlot jungi na ba kini borok ngi pan ki karpat ha ka kerteng ka thiang tam bat ka bodon bor tam ka jong Jesus Christ long Nongpynim biit ya jungi menta bat syaduk ki bam jukru amen ki para mengit biit barok hakani ka porpat ngin yo ban Jingrwai Lang ka Jingrwai ka balai spa prapuwe Jingai bopla bat hadien jong ka Jingrwai ngan sngewbha ban karpat I wei ni ka samla rang ba I Mr. Westland Kharkongor ban sngewbha ban yalam mingi ha ka jing Pule na ka ktien ka jong Blei bat kumju ha ka jing Duwai ngi sngok men ru ba ka ni ka sngi ngi don hapdeng jongi syakri jong Blei I Mr. Bonney
iba long ru rang ba balang jong ka balang hang ni hanong thamai but in sa sam ka khubor na ka ktien jong blei hakani kono phai sngi iba ti boni iba ngi ju khot e iba ting shan I long ru ubreu uba e ki jingrwai but ngi ngok men shibun ba hadien jong ka jing pule na ka ktien ka jong blei bat ka jing duwai iba ti boni in sa ai hapreng jungi ya ka jingrwai ka ba kerpang Sebab dengan Duwai Pule katu ni bentar nak ktien jong Blei ya mengilak mancem na kitab kisam gelnong ka balai puar kat ke beningkong hadu ka bakhatwe bekumju ru na gospel ka jong kat kum ka uyones gelnong ka bashipau kat ka bakhandai ka bashipau di ktien Blei gi ong ne suk utau balayo maap no ya ka jing palat jong u balayo telep no lin ya ka pop jong u suk utau breu u try nyau shu ya ka jing bam hok ha u bat uba hagaman sim jong u dan ke jing syukor kat ba ngilas ngapjar kisiing jonga kilaman temen na ke jing kerhu jonga baro singi namar senya singi ke kti jong me kala kya halor jonga
ya ke Jingsngewnguh la pankala kumba da ke jingrang ne khyang kaliur sela ngala phla ya la ki pop hame bat ya la ke jingbam hok ngam simburi ngala ong ngan phla ya la ke jingpalat hautrai te melamap ya ke jingbam hok ka pop jonga sela namar kanie to ai bo we baro uberiu Blei un Duwai hame ha kaya bala man chemi me shisha haba ki bakrau ki ashlei kinum yo kot shau melong ke jakari jonga men ri yanga na ke jenjar men ker sodong yanga da ki Jingrwai ke jingpalat sela ngan penang yame ban ngan hikai yame ha kalenti ke ba men lej ngan sneng yame da ba khmi yala khmat hame walong kum ukulai lani kum ukhashor ki bamdan ke Jingsngewnguh ki ba ke jingram jangki ki dei ban long unar lakam bar lakam ban sensyari ki lem gumta kimwan hajan jongme sibun ki jingsosi kenlong ya ubaman henrei uta wasyania hautrai ke jingisne kan kerkut ya u baro sodong to sokmen hautrai batu shatmen phi ki bahok bat turisa namar bakmen phi baro ki babet la ka donot nga ngalong utaw jingkhang lada ununo ru unsut hapo danga unyo la im bat unyo la hapo unyo mi no ru bat unsem ya kecaka phlang babha unong tu umwan henrei tang unyo tu bat bo unyo penyap bat bo unyo penjot di nga ngalawan bakinyo kejingim ba kinyo kerhai ya karu tingle snow nam tak tin jong Blei na por tin phai le lang su Blei jing Duwai ko khpa jing ba meneng sen try ngi dam set bkhu ki jang me ban ai ngu ime gan try nam ta ke jing khyrkhu me sei ke jing try man na kat mangi nak por sngi ki jing bar blan ngai no skmat ho edu khlmat jang na por pe gan try ngi dan pa gan try kum ni gan try ho ai kat bala bin lang kum ni gan por try ha gi yeng bkhu me tang ke me gan try ho try ban yo ban sakri me ling ba jong ga online service ke jang try ho khyrkhu ban chimti me ngi we pe kum ni gan try ho try ngin mat ki jing ran kat ki jing lam ke jong me kan try ki jing sakri jong ni na ru Sdang jong ka hadu ko bawai no jong ka try ho ngin mat ki jing ran kat ki jing lam ke jong me ki jing khyrkhu jing snei ki jong me kan try ho try ki ni ki sngi try ho na ma ki jing don jong ni ka khlam ki kan try ki jing saprang jong ni khyang jing pang coronavirus kan try bakta sbun ki ri jong ko pathai try ho hadu kan ni kari India baka jela ka jong hiru kan try ho try ba kum ki khon jong me me ngim yo am sakri me ban ki si yeng jong me ban sakri lang ringkat lang wat kipai rung henrei try ai ngu ime kan try namata ke jing play ke jong me ngi kalat kan try menyo sakri me kan try lingba jong ni online service ki jong ni try oi khyrkhu me ngi ngin mat ki jing ringkat ki jing lam jing snei ki jong me ke ni jing sakri lang jing ni por oi khamtam yu sakri jong me kan try oi man sam kan try namata ktien ke jong me kan try oi ke ki baro ke mi na sentur jong u kan long bala prasad man sim wi wan khet ki snei ki jong me kan try su oi try tnai lam long lam ringkat me sakri jong me kan try oi tnai khyrkhu me ho try ki baro tan pendap ki sakri lang jing me kana por ho betani khu ye ki ye la jong ka balang mi nang la me pentulu ni ki kam ki jong me na ka por support kan try ho try khyrkhu pat me ki rempeng ka stan ki khun ki jong me nge me ho try walang mi yo kalat me sakri me ki yeng ki jong me henrei try ram ngen la sakri khamba me jong ki yeng sem jing kan try ho be sin ki sin lang yo byang sakri me kan try ki yeng ki jong me ngen sakri khamba su ho try ban yo ban yaro ban penam rom khamba su ka teng im ran bor ka jong me kan try su oi ka khu wat me ngi lang kum ni oi try bangin ngi mat ka jing ran kat ki jing lam ka jong me kham tam ki khun ki me oi try ki jing snei ki jing khyrkhu ki jong me kan long lam ran kat bat ngi na ka por try oi try khyrkhu wat me kham tam i baro ki jing ja ka leng slak am pathai try ngi i kan try ki sngi oi ki long ki ta ki sngi jing pan khre kan try ki jing wan ka asin ki jong me kan try oi try ni yo i bangi yo sngo spangi tma gi jing mana spangi tma kan try ho gi jing khnu ju mai si bon gi jakat try ho gi jing slei bat gi bon gi kan try gi jing ja kan try ba kham tam e ha be gi jing saprang jong ne ka kham kan try su ho try rei try ba gi ni gi bar kan ja kan try kham gi jing tip gi jong me kan try ho try da long ka man ka jong me kan try thang du me ka ding ka jong me kan try ji su ne khnyang pang kan try la man du ban ja ban
nagan selajang ni kendo kan try try ngimla kan buti hame kan try pramen sim kan try yo ini kyang jimpang kan try bidan ping try ki jaka sumar ki hospital try da long man ka me khle me ki chan bor me ki bin yo ma no jing ko jikha kan try ka me riang ka jang ki kan try jisu yara me ki ru lan phai me kum kan por khlamat kan try jisu kan khot ka pai ka teng be em don bor ka jang me kan try kan dem slet ba khui ki jang me kan try kan I ba tang me kan try me long Blei si sha Blei em kan try try khnang ba kin yo ban la chiliang na pengen try nu knyang jimpang hoi try ngi buti ba itu gi yeng kisam hiru ki jingdu no ki jong ki e ba than ki no ni knyang jimpang ho da pen ken me kan try ki ni sem gum ni jingja ken ma ka jing suk ki jing pen ken ka jong me kan try jisu hoi try ba kum ju pengen try Kyrkhu ni ngimla khne buti ba kan try kan bram sim kan try ki ba mi sa khamat kan try man tre man pendap jong kamram ki jong ki kan try hoi kam long ki ni front liner try hoi try ki belong ki doctor ki nurse kan try hoi try lam ki we ba medical staff hiru kan try ki don bantang bakrau kan try ho try ban tray ban pendap jong kamram ka jong ki a bi kan long po jing da jing ke jing suma ka jing don kat ka jang me kan try to yeng me sanda jong ki ha ki tray pendap jong kamram ka jong ki kan try ho ka chan bor me met ban sim kan try ban chait bor me ki kan try jong ban sim jong me kan try tan lam me ki nak post bor kan try ho kan long ha po ka jing da jing ke jing suma ka jong me ho try bi kan la chilang try na jing bit jong ne khunyang jimpang try o try ba kum ju ba try Kyrkhu but make way but pa pri dan la jong benta jing pendap jing kamram ga jiki o ke long po jing da jing ke jing sma ke jing ran kat ga jang me kan try jisu o try Kyrkhu but me ngi kum ki khon je me nge me kan try o try ba kum ki po ngi na bla he kan try kum ki khon je me sakri me kan try o kum ki khon ke me hiru me na la man pel sprang me ya lap bi ka teng ke me begin la ba ni ne me he can try man ni long ki sakhi me ka teng me nang la me pen kre la di try o maroi simet begin try o try to shime me to me long and por them right try you want by kalaman ke por pan ma byang sen na me begin try ho nam te ki pop ki jing kan kang let jing si jing man ka chame ho la long bi le di tin di kam jing mut jing try saj me de snam ka chame pan thmai me nge jim ji lam ti ya ji baro ka try ka be me man man sai ngi slai kan do to shime to me long ma sne jam man jin pan na ba bro ngi ngo ngi na mi pan tang try sun no so spa jing ho nam ta la ka tas mam chkud hiru amen. Before salvation in a far and distant land, two rusty nails pierced through precious hands. There a man named Jesus for silver was sold on that old rugged cross. Love story was told. Oh, what a story! I love you was written in blood. Rivers of mercy were flowing between two thieves was the sun. The ransom was paid for every man's soul on that old rugged cross. The great love story was told. He cried, "It is finished," and the world heard the sound, marking the beginning
as his blood touched the ground, a master plan for living on Mount Calvary engraved such expression of love is salvation today. Oh, what a story. I love you was written in blood. Rivers of mercy were flowing from the mansion's fountain of love. Your ransom was paid for every man's soul on that old rugged cross. The great love story is told. Oh, the greatest love story is the old rugged cross. Jingai Khublei Mr. Westerland Kharkongor. Ibalai lam yingi lengba ke jing Pule na ke ketian jong Blei. Ban ke jing Duwai. Ublei unang isnei ban Kyrkhu. Ublei unang isnei ban Dkhar bat pi ke jing ke jong pi. Ban ke jing Shakri ke jong pi. Yalau jong Nongpynim. Ni ai Khublei ru iba ti Bonney ibala ai ke tu ke Jingrwai ke bekerpang ke Jingrwai ke bersengutnat ke badan ru hakai ke khubor na kamta jungi iwe piwe. Ke bekeren Shapang ke jing ke bapla ke jing ke bamayan ke jong Blei. Ni ai ngu Blei. Bahadian bangila yo sngo ye ke tu ke Jingrwai ke bekerpang. I Mr. T Bonney. Yen sa simpan ye ke benta. Ban sam ye ke khubor na ke ketien ke bakhu ke jong Blei. Hapdeng jungi hakni ke por. Ni Duwai bu Blei un isnei ban don kan balau jong Shakri jong. Habau nyeng. Ban sam ye ke khubor na ke ketien ke bakhu ke jong. Dia kini ke porpat ke bomta. Ngin yo sngo no ye ke khubor na ke ketien ke jong Blei. Hagaman kong ngapen pau ke Jingsngewnguh ya ke program komiti jong Ka Balang. Bat ya Ka Balang hi baro ke we ke balai ibet yang Shakri baret ya ke ban pdiang hagani ke por ban kren ya ke khubor ke ketien ke jong Blei. Ki para bangej ba bat ki para lok ki para jar baro ki biya Shakri lang bat ni hagani ke por lengba gani ke online worship service jong Ka Balang Presbyterian Nongthymmai nga ai ke jing Khublei pi wei haga kurteng ke bathyang tam bat ke badon bortam ke jong utrai badu Nongpynim jongi u Jesu Christ. Khublei shibun ya ke jing shimenta jong pi lengba gani ke jing Shakri ke jongi ki para bangej be hagi eng sem ki jong pi bat ki wei ru ki para bangej ki bape ya gani ke program hagani ke por ke bamenta tu Blei jong ke jing suk undon lem ringkat bat pi iwe piwe. Ublei jong ke jing suk undon lem ringkat bat ki yeng ki sem ki jong pi. Haba pi ya Shakri lang yo Blei. Hagani ko por ringkat bat ngi iwe piwe. Ke khubor ke bangadon ya ke ban. Kren hagani ko por kalong. Ke ke jing suk. Ya ke bang la pensyong nong rem. Naga gospel kat bakum Yohanes kalenang ba Shipor kat khot ka ba Shipor ki kenten ki bang gumni
ngalawan bakin yo ya ka jing bakin yo kerhai ya ka ro tungin ya pendam hagi jing duwai au blei bok pa jongi bahab neng nyai ngu ya me ko pa be snai namar ba mila don lam ringkat bat ngi leng bagin ki por ki ba ki por jong jing pang jing stom ko wan hap ha kan ka sla per thai melong uju blei vai ne na bam jukut shabam jukut mila don lam ringkat bat ngi mila ri mila sumar ngi mila pelai shilyang ngi bat try be snai ha kan ko por ngi don ya ka ban ya shakri lang ya ka kerteng ka ba ka jang me kumne ko pa be ngi buti ko por baro ko badang sa khamtam yo shakri batlot jome ko pa be ubran pin sngeu yo khubor ka ten ka jome ha ka ne ko por to pen ko bor pen sai bor me yo dum sem ba kho jome bagak ten jome te ko pa be yo ka ba mangi ngi yo sngeu ha ka ne ko por kanalong ka bor ya ka jing ka jungi we pi we kanalong ka bor ya ki yengi sem ki jongi kanalong ka bor ya ki imlang salang kandalong ka bor khamtam mi gitu giba mat iki jing ki baharu kom lengba kani ka jing pang ka jing stom ka baki ki akando hagini ki sngi ki por ki ba menta to don lem ringkat ko pa bi ya ka jing shakri ka badang sa ni buti ni aiti hagik sang ti blei ki badon bor ki jome shim ko kanrat yang ni tangkum ni kum bangi long to pdiang ya ka bangu jongi na ba kerteng train open em jongi u Jesus Christ ni doai ni khot kerpat Amen. Kay ka jingsuk. Habang yakren syapang ka jingsuk. Ki don bon ja ki jingsuk ki ba mangi ki breu ngi omat ha ka jing ka jongi. Ka don ka jingsuk jong ka spa. Ka don ka jingsuk jong ka jingkoi jingkya. Ka don ka jingsuk jong ka long yeng lengsem. Ka don ka jingsuk jong ki ba bathoin. Kadon ka jingsuk jong ki jingla jongi kita baro ki jingsuk kilong ki batang shipor nrei para banged bi kadon ka wei ka jingsuk ka bane shirta bat kata ka long ka jingsuk ka bakan jaman sem lani ka jingsuk jong ka men sem kai pat kata ka jingsuk bakan jaman sem lani ka jingsuk jong ka men sem ka jingsuk jong ka men sem ka banung kong ka dei ka jingsuk lada ngila tiam ba Blei ulong ukpa jongi ki bon ki breu ki bayakren syapang ka jinglong pa jong Blei ki ong ba Blei ulong ukpa bakan jaman sem jong baro ki breu u Jesu shisenula ong yagi katto kan ki breu phi long na ukpa jong phi usoitan ya kan ni laban siam na gospel yo anes kal nong bapra kat khot ka basaw pusaw para bangai namar bayangi lakha ko pop da lele Blei umlong ukpa jongi lemda lakha pat yangi gospel yo anes kal nong ban kong kat khot ka bakhat ar ko ong nrei kat ki balap diang yo u hagito la ai ka bor ban long ki khon Blei kata hagita ki bangai haka kerteng jong u kani gad khot ka batai shai ba ki tu ki bompat sham lap diang yo Jesu kim long ki khon Blei hoi wala baro ki breu ki long ki khon Blei kat kum ka jing thau ka jing pen long lani kata ka baong hak tin fareng ka creative sense nre hagata ka jing pelai lani ka redemptive sense kik pa jongi hak jing long do wat la ki don ki bom da pau khmat lani ki bom ruspa nre ki don pat ya ko burom namar ka jing long hok bat ka jing trei shitom jongki Nisngau sarong bangilong ki khon jong kita ki kpa nrei habangi perkhat ya Blei ya ka jing khrau ka jingbha bat ka jingai jong u ngila ban ong
kum ba ong nong rwai sam don Blei kumu Blei jongi uwe pastor jong ko Ka Balang haka jing tho jong u ula ong bahagata Ka Balang jong u kidon shibun ki para banget ki barus pa bha hoi kidon ru kat to kan de na ki para banget ki balong ki breu ki batre shitam haka jing jong ki ka ba man la kasngi tela don ba ong ya ko we ka riu kan the jong ta Ka Balang ko kong haka Balang jong phi te pun bha ki barus pa kata ka riu kan the Ka Balong ka baduk bha ka laong hoi ka de tang ba ngalong ka barius pa tam naki baro kani ka riu kan the ka skuthu bakalong ka barius pa namar bakalatip bau Blei ulong pa jongka shisha kalong ka jingsuk habangilatip bangilong ki khon ki jong Blei kalong ka jingsuk habangitip bau it yangi dakodo not jong u baro kalong ka jingsuk habangitip bangila ban khot kerpat u bor bat ban tebru bau long bakloi ban the yagi jing Kyrkhu jong u halor jongi kalong ka jingsuk habangitip bau sumaringi khambhashu ban yaki kpa haga perthai ki basumar yala ki khon ka baar ka jingsuk jong ka mensem ka dei ka jingsuk haba ngilatip bau Jesus Christ ulong unong pyn jongi kan no ka long ka jingsuk bat kan no ka long ka Jingkren haba haka we ka sngi haba ngila phlai lagi jong ki pop ban ngila nge bat pdiang yo Jesu haka jing jongi menta uniu Jesu long shu tang unong pyn jong ka perthai hndre unong pyn ba shimet jongi hakani ka perthai ka dang don shibun ki breu ki bom patnut ban ong bau Jesu ulong ujonga kini ki breu kila do no ya kata ka Jingkren ka ba krautam jong ka jing bat kila long ki breu ki ba dok tam ha ka perthai uwe missionary ule kren bat ki shikan hun ki nong tong dokha hala brother teu ne missionary ula persang ka bala banya thu bat batai haki ya ka jing yap ukres halor ka ding phna kamut ayu te hakabakut jong kata ka jing ya thu jong u ula kali haki kumni ko ki paralok phila banya thu enga haka jingsngewnguh thu jong phi ukres ula le ayu men haba ula yap halor ka ding phna te uwe ubreu bala kham tumen ringkat bat ki umat ki batoi ni ki khmat jong u la ong menta ngalayo I ka ei bau Jesu la le ula seu kelyang ya ka jing na ka benta jonga ula sha na ka benta jonga ha ka ding phna bat ula ino yang a hang ni tang kumun nongpop bala suspa daga jing ai hoi u Jesu la seu kelyang na ka benta ka jing jongi wei pi wei haga sngi bangi pdiang ya ka jing khot jong u ni wan sha u bat ki pop jongi u ong yangi ai no ya ki pop jong phi shanga bat ngan ai ya phi ya ka jing pen jonga bat haba ngila le kumta ngila long ki bala lai ka do not jongi ka dap daga Jingkren hoi wat langim la ban ngau thulut shapang kane hndrei ai ngu yo Blei bakala banja kumta utrai Jesu haka wega sngi
ula pen pej pat yau bamat la. Te habaladon bakali yau ta ubamat la. Kumno kane kala banja. Utau breu. La ban batai ya kata. Nrei usuong. Ngam tip ay syapang jongka. Nrei tanggane ka way ngatip. Mensyua ngalalong ubamat la. Nrei menta ngalayo i. Unong ruwai simen semu ruwai. Jing ai bapelatam. Kabapen yanga. Langala ja yang ala syam. Pen ula shisha. Hoi. Kalong ka jingsuk habang itip. Bau Blei ulong ukpa jongi. Bat Jesu Christ ulong unong pen jongi. Om don da ka wepat haka perthai ka balaban pendam ya kata ka jingya te kular. Haka jingya long ka we. Upo luong haka shithi shiginong rum. Kalinong abapra. Kat khot ka balai phupra bat ka balai phukhandai. Namar ngangej skam baka jingyap. Lemne ka jing Lemne ki angel. Lemne ki nong sinshar. Lemne ki badon bor. Lemne ki ay ru ki bal lalong minta. Lemne ki ay ru ki ban salong. Lemne ka jing jirong. Lemne ka jing jalliw. Lemne ka ay ru ka wepat ka jing tau. Kanom la ken ban penyakhlat no yangi. Nagata ka jing ka jong Blei. Kabahaw Christ Jesu. Ubaw try jongi. Kabalay. Kajing sok jong mensim. Kadai kajing sok. Habang itip. Baw mensim bakoy. Usyong hapo jongi. Hang ne ka pen ya ka jing don jong ka ying ka ba itanan. Henrei. Hakabala syong lasa. Daki breu ki bom itanan. Day tat onda hakaway ka sngi. Lapen bor ya kita ki breu ki ba syong basa hangta. Ban mino. Bat balawan sapat. Daka long ying long sem. Kababha. Bat kaba itanan. Kado nut jongi sisen la syong lasa daki pop. Bat ki ay ki jinglong ki bom sngaw tenat lani ki bom khoy. Henrei daytat habaw Jesu Christ ulayo ban syong hapo jongka. Ula beno ya kita ki ay ki jonglong tingit bara. Bat bau mensim bakhoy ula syong sa hapo jongka. Bat udon mentaban pentingan. Ban yalam. Bat banay bor yangi. Kabasaw. Kajingsuk jong ka mensim. Kadai kajingsuk. Habang itip. Bayaki pop jongi lamap. Hoi. Ya katenray jong long pop jongi lamap. Habang ilap pdiang yaw Jesu. Nray mentah ngin yapet. Syapang ki pop. Kiba mangi kum ki Kristan. Lani. Kum kiba ngej. Kiba ngile. Habang ngile pop. Ngim suk dalilero. Bat habang ngilong ki Kristan. Kiba shisha. Ngis ngosi halor ki pop jongi. Habang iyo iya ki pop jongi. Bat habang ipai show Blei. Ukloy ban map ingi. Uyonis ukren syapangani habaw ong. Ladangi playa ki pop jongi. Ulong ubayay ne bat ubahok ban map ki pop jongi. Bat ban penkhoy yangi na baro. Ki jing bom hok jongi. Simon Petros ubalong sendran jong Jesu. Henrei hakaway kamit ula le ka pop ka bakraw. Ula smay baduong. Ba ito satya yaw Jesu. Hatu ngosok syapangani. Henrei ula le syabar. Badula yampay dodot. Lada mangiru kum ki Kristan ngile pop.
dan leleru nginom sngosup bani sa hakata ka pop ka ka bau Petros ulale uklem shong sa hakata ka jinglong pop jong u nrei ulawan phai pat shau jisu bat ulayo pdiang pat yakata ka jing na u lamap yakop pop jong u bat ulalong u breu basup sa sisen pat kalau long kum juru yau David yau balakot a man after God's own heart nrei ubalang ngop hakapop klim hatu snusuk igani ula ong bakish ing jong u klia kejap namar kata ka pop jong u ka ka baula le ula phai show Blei da ka Jingsngewnguh ula the no yala ka do nut ula ya thu hau Blei baula le pop but kat no ula long ubreu bas ngosi namar kata ka pop ka baula le uklem kan no yanuru nrei ula yam kthang khmadu Blei badula khot kerpat yau Blei ban map no ya ta ka pop chong u bat ban iPad sa sin ha u ya kata ka Jingkren jong ka jing pen im bat u Blei ula map no yu David bat ula sat khot ya ki pop chong u snap u David u ong ha ka sam ka balai pu ar kat khot ka ban kong kumbala police Sdang mane suk utau breu balayo mam no ya ka jing palat jong u ubalayo telep no len ya ka pop jong u ka ba muat ban ong kum ni ngala suk menta namar ba Blei lamap ya ka pop jong a bat ba ula iPad hanga ya ka Jingkren jong ka jing pen im para bange lada don ka pop ka ba isno ha ka jing im jongi ka ba man la ka sngi lada don ka ka ba pen jingai yang no Blei la ka long ka pop jong ka jing long do ka pop jong ka jing le don bor ka pop jong ka jing bom le ya ka ba ngi dei ban le ka pop jong ka jing sngewbha kla ya ki wei pat ngim la ban sngousuk lam da ngi la no na ki kumta ngi dei ban wan shau Jesus Christ bat ngin shem ba udang ap ban map yangi hoi ka jing sup ka dei kata habangi tip bala map no eki pop jongi kabasan ka jing sup jong ka men sim ka dei ka jing sup ladangi tip bangi don ka yeng shong ne ka bala khre yangi onda ka jing em jongi kalawai don ki breu ki bangi em ya lang ka to ka ni por men shua nrei menta ke la le no na pdeng jongi don na pdeng jongi ke ba em menta le se ngin om la ban yo i yo snem uban sawan nrei la da ngila i thu yo Jesus Christ kalong ka ba bat ka ba sngow tenan namar ngitep baka don ka yeng ka bala khre na ka benta jongi hoi bon ngi kwa ban Islam ban yo pendap ya jing kwa jongi hagani ko perthai nrei Blei don ka plan ka ba khambha na ka benta jongi hagata ka ri jong u ban ya ka bangin le sngewbha hagani ko perthai Robert Louis Stevenson haga jing em jong u umat tangga jing pang suda nrei wat hap deng jong jing pang ulayai trei pad ula airu shaka perthai katto ga negi jing tho bakrao jong u haga jaka ba un ino no yaga jing trei jong u namar jong ga negi jing pang penban ula bu yaga negi moto haga jing em jong u ki para bangai ba ye ngan ong yaka hagak ten pareng kumni cling to what is left make the best of what remains an ong biang say sin cling to what is left
and make the best of what remains. Nhim tiếp các nông ngột nangi, ngila bandon ya gani gaju kajing ai jing mot, bangin ong. Cling to God and give Him our best service, the balance of our days. U Dr. B.H. Carroll, uway na ginong yalap bakraw, habaw la yo ya kajing kalaga bamut, ula Duwai kumne. Tho ya kakerteng jong me haka kle jonga, knang bangan yo perkat ya me. Tho ya kakerteng jong me hakirim yang shentor jonga, knang bangan ya thu shapang jong me. Tho ya kakerteng jong me hakikijat jonga, knang bangan yaj bat me, bat nakabenta jong me. Tho ya kakerteng jong me hakikiti jonga, knang bangan tre bat me, bat nakabenta jong me. Tho ya kakerteng jong me hakishkor jonga, knang bangan shashkor bat ngap ya me. Tho ya kakerteng jong me hakadok not jonga, knang bangan ie ya me. Tho ya kakerteng jong me hakiterpeng jonga, knang bangala ban syak shitom, nagabenta jong me. Tho ya kakerteng jong me hakikmat jonga, knang bangala ban yo i ya me. Tho ya kakerteng jong me habarok ka wei ka met ka jonga, knang bangala ban long ujong me barabor, bat habarok kijaka. Tu Blei niarap ingi, bangin la ban ay kababhatam syu, habaro kisngi jongi kibandang wan. Bat bangin sngewthu, bangin don kam ya kata ka jingsuk kabaw Blei lawan ban penyo hangi. Tat anda bangin da leno nagani ka perthai. Ngin yo mat lupa ya kata ka jingsuk jong ka benheng. Kumbaw nong ruai shemen sim say sen pat urwai. Undangan poi shalakari, kari basyay sngewbha. Hang tangan yai ruai jingai nang ne ngala nang lupa. Kipara bangye, bat kipara lok ba habangi pai syagani ka perthai, kabangi menta. Hapdeng kijing kibakat kini kibawanja. Leng bagani ka jingpang ka jing shitom, bat kiwei kijing ja. Ngisngew kumba ka jingsuk kamdon syu, bat lese, ka jinggali kawan hangi wei piwe. Ha don ka jingsuk basisha. Ka jingsuk ka basisha ka don tang badu Blei. U Blei ang gumne lang baw isaya. Nga penlong ya ka jingshai, bat nga thaw ya ka jingdum. Nga penlong ya ka jingsuk, bat nga thaw ya ka jingsnew. Mangaw try ubale ya kini ki ay baro, isaya saupusan galendong katkot kabahinyo. Andrei namar kapop, ubriw la do no ya kajingsuk kabasisya jong Blei. Upol uthok kumnis kinong rum. Nababaro kila lepop, bat kila do le no ya kaburam jong Blei. Rum lai arpulai. Ban yopat ya kajingsuk kabaw briw la do, Blei si senulapli sa kaway kalat ya ulapha elaw kun siya kapertheban pen ya ka. Nabaw Blei ula iit katakatay kaperthay kabaw la ay tinoy elaw kun balakamarway. Baw eru banggay hau unam jot siya. Henreun yo ya kajing bom jukot. Kani kajing bom jukot, kani kajing sok kabajanay. Baw brew ulaban yo na Blei. How Jesus Christ ladaw mon man pdiang ya ka. Ujisuhi ulaong. Nga ubalong kalanti bat kajing sisya bat kajing MD. Don ubawan haukpa. Henre tang danga. Yohanes katsaw henreo. Unew Jisu kot keloy ya baro. Kat kibamon banwan sikajing penim Blei. Udaong. Tuwan hangap hi baro kibataj bat bakya kajing kit. Tingan penjem ya pi. Kamari Magdalen kabaladan nyaw kiksoy. Kalau pdiang yaw Jisu, bat kalau yo ya kajing suk hakamen sim jangka. Udak kaj halor kading pna ula pdiang yaw Jisu, hasua ba uniap. Bat ula yo bat ula suk. Na lor jangki ki don bun ba ki bril, ki bala do jingkermen hakajing jangki.
Nrai gelap diang yau Jesus Christ kemunang pen jongki bat kila suk. Ya gani ga jing sup kila mat lupa nadu gani ga perthai wadhap deng ki jing jinjar jong kado. Une ju Jesu ulakular habaro kito ge bangai hau. Ya ga jing sup nga ino api ya ga jing sup ka jonga nga ai api. Om kumba ga perthai ka ai nga ai manga api. Wat Kyrkhu slai hakado nuot jong pi lam ne wat ship ding. Yohanes khat sao arpunyo. Ulakularu ban ai ya gani ga jing sup namar datang ma u ubalap penyasuk yang ia baru Blei upoluang namar kata balapan kesan yang ia daga jinghen ngidon ga jesuk baru Blei dau try jongi u Jesu Christ ka shtish kinong rom kelondong basan kadkhat ka banengkong shuwa bo Jesu syayap ka ding phna ulak ren pen shingan ya kila kisenran kumne ngalak ren ya ki ai ru api bapin yo ka jing sup hanga hagata ka perthai phin yo ka jinjar nre tolong shlur phi nga ngala job ya kata ka perthai Yohanes kan reo lai phulai ladang ikwa ban yo ya ka jing sup ka basisha hagani ka perthai bat ha ka perthai ka ban sawan haden ka jing yap dei tanggani ka jing sup ka basisha ka bangila ban yo ladang pdiang ya ka bau Blei la pen kre na ka benta jongi ladang mon ban pdiang ya ka u Blei khot ban aya ka hangi da ka bangnge hau Jesus Christ kumunong pen jongi don shibun ki bala pdiang ya u bat kila yo ya ka jing sup ka basisha bat ka bahon u khot yang iru menta ban ay hangi ya ka jing sup ladang pdiang ya u hatu ngi kloi ni ban pdiang ya u Blei un Kyrkhu ya ka khubor ka balapan sngewbha pedeng jongi Blei na ka benta ka buram jong u amen. Ni ayu Blei na ka benta ni ka khubor ya ka bau Blei lo keren pedeng jongi lengba lau jong syakri jong u ngai skam bau Blei ula keren hangi iwe piwe kani ka por lengba kani ka khubor tu Blei ni snei ban Kyrkhu lau jong syakri jong u bat ka khubor ka bangili asngo Blei nang isnei ban Kyrkhu ya pi ya ka yeng ka sam ka jong pi nong ai pi kham tam e ka bor ba pinang la ban yai syakri ban yai sakhi ya ka kerteng ka ba khu ka jong u lengba ki sngi ki por ki manangwan bat ka jingkit kli ka ba pidon ki paramoit bi hagri ka por ila poi pat sawin ki simben talang ban yalit lang su Blei lengba ki jingduai jong ki jingesai lani ka intercessory prayer kumtang khot lang yengi iwe piwe baro bangini simben talang hagni ka Jingrwai Lang ka intercessory prayer ka Jingrwai jong ka jingesai kumang lapan pau ka Sdang ngin kan mau karpang ha ki Jingrwai na ka benta ka yeng ka sem ka jong syakri jong Blei i Reverend Dr. I Kharkongor ye ba Blei ulai bet ban khot no shaladi syak jingja thai ka bu bam chukut ngin kan mau ki Jingrwai ki jongi ba Blei un isnei ban don kat ban pentengan ni ka yeng ka sem ka jong i o iki khon ki ksio ki bahing basam bat baro ki bodon ka jingye dei bahwa kum ka ni ka por yo ban mat iki jing kersan bor bat ka jing pentengan ka jong u lengbau men sim khu jong u ngin kan mau ki jing duai na menta ka balang hang ni Nongthymmai bat ru ki wei pat ki jaka bat ki rempei yang kristan baro bawat apdeng ka ni ka jing long jing ban namar ka ni ka khlam inang roi nang san hagi jinglong bakenjaman sim in kan mau ki jing duai nang benta ki rempei yang kristan ki bamat ki jing pang ki bodan hapdeng ki jing e ki jing le ki jing khuslai ba ki jing no mun sim bu Blei un isnei ban kener kti jong jing pen khia alor jong ki bat un kersan bor ki agni ka sngiru in yasno kti lang kerpang ru ban duai nang benta
bau Blei un isnei ban wan ra no e jing pelaj ba jing penkhia nau niu knyang jing pang COVID-19 Duwai nang benta kitu ki bodan ki caka sumar bodan ki centers ki bopher ki bahap ru ban ya lengba quarantine period ki yeng ki sem ki jongki ba pedeng kini ki ba ki hap ban ya lengba Blei nang kersian bor ki ban unang penmat ki ka bor jing penkhia ka jong kan maru ki jing Duwai nang benta ki doktor ki nurse ki nong tre ka khot ka khia ki wei pat ki nong tre ki ba khamat ki belong ki frontline workers ki police ki nong ilam jong ki shnong ki bopher ba ka jela ka jongi ba ka ri barok ko wei Blei ai ki jing start ba ki nang la ban nang yai tre ban ai ki jing ada lengba ka jing kit kli ka ba ki don ho ngin Duwai ru ba kum ki bangai ngin ang roi ka jing ya lau jong kun rat ngin ang roi ru ha ki jing le is nei ba ha kanu ka jing long ka bangila ban long Duwai bu Blei un pendan kami ya ka jing ka botlot ka jongi bahkan long ka jing Kyrkhu nam ta ki wei pat to ini pendam lang jing Duwai Blei blong kpa jing ba bneng ngiwan ka ni ka por ba ka khlip mat ban ai ngu ya me namar ka jing ba jing isne ka chome ya ka ba me meli isne ban don kat ba ka ni ka por ha wila yo ban sha skor ki jing shisha na ka tien ka khu chome ho ngi ai ngu ya me ta trai ban yo so ki jing don kat ka chome na du ko Sdang ho ngi ngai scam ken krat ba me ni don kat ken krat ba bat ngiru kumju te trai haba ngi sha skor ki bentana ketir jome bangin kan long sha ka jing Kyrkhu nam ta ka jing jungi ho ngi wan kerpang ken kenat bo ban Duwai nam ta ka yeng ka jong shakri jome i reverend dr ai Kharkongor ho shakri jome ya wa me mal ibet ban khot no shaladi hi hakini ki khandiat singi ki bladam trai ngi Duwai nam ta ka yeng ka sem ka jongi ho ki khon ki kti ki jongi ki kseu ki bahing ba sem bat barok ki bodan ka jing dai ba hukum kini ka por kini yo sngo ban yo ma di ka jing dor kat ka chome kini yo ban ma di ka bor ban men pen ngen ni ki wei pi wei ba pedeng ni o ba ka dum kini yo ken kanat bo ba ban ma ya ka jing dor kat ka chome bat ka jing alam ka chome kat ba ki sngi ki por kinang ya trai ho ni ken mau ki jing Duwai nam ta la ka jong ka balang ken kanat bo ba ho ni ken mau ki jing Duwai nam ta ki rempe ing kristan ho chibun ki bodi ban ma ki jing ki jing le bodi ma ki jing pang ki jing shitom kita wan mat ki jing kuslai ba hukum kani ka por kini pai ki khamat chame namar ka jing harap ka wan tang name ni Duwai nam ta ki tu ki badai ban don ki centers ki bopher ki ba mat ya ki jingpang ki ba mat ken kanat bo ba ya ki jing ki jing le lengba jong kani ka khalam COVID-19 ho ki bodon ki yeng ki sem ki jong ki rukum ju te trai ki ba ban quarantine ken kanat bo ba ki yeng ki sem ki juki i Duwai na panta chong ki rukum chu ya ka ba me min isne men Kyrkhu ki men yarap yiki ken kan rat ba ban men so ki jing don kat ka chong me pat ki me don hasanda chong ki hukum kan ka por chu ho ni da Duwai ken kan rat ba me min isne ken kan rat ba kum bang ye Duwai na ko ka por ka wi pat ba men isne men pen laj bat men pen kan ria no ban pen khia pat yingi ken kan rat ba now new jing pang knyang COVID-19 ma khnang bigila de shisha ken kan rat ba banang ya ya ka jing ka jungi na ka wei ka por ka wei pat ken kan rat ba ka jing isne ka chome ni Duwai nam ta ki to ki para mensim ken kan rat ba ki doktor ki nurse ki badan ka benta ka ba krau hoi ki police ki frontline workers ki nong yalam jong ki shnong ka ri pat ka jala hi barok ko wei da Duwai ya ka ba me isne bendor kat bat ki don ka jingkit klik ka ba khia ken kan rat ba ban pentlun ya ka kam ban ai ki jingida yengi ken kan rat ba Duwai ka ba me isne man ai ki jing stan inang la to trai ban pentlun ya ka kam ba ki jingkit klik ya ka ba me ai ki oh ni bu ru ki jing Duwai ken kan rat ba nam tai wei pi wei ba deng ka ba kum kan ni ka por te trai jis bi in la de shisha ken kan rat ba ban ai jan chame te trai jis bi oi ban e ya me te trai bat bagi nang la te trai ban roi hai ki kam ken kan rat ba jong ki jing le isne ki wei pat bat ka jing berkat bat ka jing sosun e na menta ki wei pat ayungin ong ha ka por to sko to sha skor jing khat kar pat ki uret pot lot jing isne men ma bi ki pop rengkang jing nang wan pan kat kum kamon ko khoi kan tang ka chome na begini borong i pan i kar pat ka kertang wo thiang tam ba kemudian bo tam jong Jesus Kristus long Nongpynim e jing menta ba chu bom jukut ru amen ki paramngej bi baro
ngila poi sikapan pynwai no ikani ka jing shakri ka jungi yu Blei kani ka no phais ngi ngi aingu yu Blei ula don kat bat ngi nadu ka Sdang hadu ka bawai no jong kani ka jing shakri sa sien ngi ai Khublei pi iwe ki ba page bat ba shashkor ya kani ka online service lengba kani ka YouTube channel bat ka cable network haki yeng kisem ki jong pi tingi ai Khublei ru ya barok ki nongishim benta o ki Blei lam ki Jingrwai ki Nongthymmai Blei lam ka Pule Sdang bat ka Jingrwai bat ru ya i Mr. T Bonney na benta ki Jingrwai bat ru na benta ka Jingsam ka Khubor na ka ktien ka khoi ki jong Blei o ngi ai Khublei ru ya barok ki bala ya penbit penbiang ya kani ka online service ki bala ya treji tom na ka we kita yo shakat we kita yo man penyo hangi ya kini kilat kilenti ha ka bengila ban wan shapi na ka we kita yo shak we pat to Blei ni snei ban Kyrkhu lang pi baro ngila poi menta shak bawai jong kani ka jingaseng tengin pdiang ya ka jing Kyrkhu pynwai ban wai no to ai bu jing ai e ka jong Jesus Christ utrai ka jing e ka jong Blei kupa lambak ka jing slok wa thiang pun chat bor ka jong sim khu kini ka jing Kyrkhu ki blong lai huwe kini ai shong yai sa rangkat bat ngi we pi we bat ki reunget ki ba mani ki ba shakri me ki ba dan hang ne ba kalang slak porte nadu menta bat shadu ki ba bam Kyrkhu amen.